Shibun Mr. Chuman mapni aya kanega program bolong ro president jongga umsala sport and cultural club ai khuble ya os in charge jungi ba lapala ikapor bakodo jungi belawan kum kongsan haganega program kasis dang la ne jingpli haganega intadong jongga snong jungi ai khuble ya secretary jongga club ya ex president jongga club bolong ro ex serba snong asal berai kublai kelum lang ya barok khoi klem da jakatang bat khamtam ya phi barok ki paiba ki bai simbenta nadu ki dong pekai hadu ki players jong ki dong baper barok kharwai tli ki dong nasnga banai ke jing kublai ha kateng jong darbar snong ya phi barok khoi wala rum ba snong imdan hangne na mar ka don ka program ka ba kerki bat ka ba konsan bai ha banle na banta ki nong snong imla abandan lang teng so banai kublai ya ro ya rum ba snong wala imdan hangne teng so banai ya kane ke jing kerku kerdo pada gajing kit pocket riang ya pi ki pai ba na shoshnong iwe pai we ba phila abane shimbanta ha gane gasngi ya gane kan tadong wala mentala arstli kisnam kum ka umsala yuwek ka bangi penlong kidon shibun ba ki program la ne ki jingile kai ka bakadon ka umsala yuwek la rapi dai kan mau nadu ki ya tantelai ki long jom ki high jom ki karombot ki chess ki draft babun ba ki am wrestling ki jingile kai ki ba nasngau kat ki badon mo ngela penle kailot barok khoi ha kini kisi snam shwa ga lockdown ndoi ha ga ne po jong ne ga lockdown ngi khemio bam penia ye ga sport jong kom sala yue ka bala yo organize ta ki sang samla te ga ne ga long jing du nong ya hi ki khun samla ki be je ka sport bat ki badon ne ga sap ka ba pher ndoi ngi khmelanti balada nang ne shikmat kam don shukum ki ne ki lockdown ngi dang yo bam teng ye gini program jong ki sport ki ba pher ha ba ma phi ki ba i je ki sport pila ban penpal ka sap ka phong ba pidon nang ne national ba pinpoy shadu ka district level ka state level wat adu ka national level let's say running at the 3 month